Kaseng Wksu Nongstoiñ circle hapo ke jinglam jung samla bante scam lingdo lingkoi ne kasengi kila lej bania Kynduh ke Sdseo Nongstoiñ haga bai David ke jingkia plat ki plakot jung ki Khynnah Skul ki bedana kathan Wksu district haga te ke jinglej Kynduh ke Sdseo ki dekot jung kaseng kila pan jing shairu lana kaliang jung te katanat kala batha ne em ki skul bakin board ki kendon katkum ke jingpynbna jung ministry jung human resource development ban pej ki jingkia jung ki plakot jung ki Khynnah Skul habai kran bet ki nongtho khubor hadin ki te ke jingye Kynduh ke Sdseo nakaliang jung te nongilam ulai thu ban nakaliang jung ke Sdseo kala deb ban pha ek jing tho ki skul nadu usnam arjar kat pra bar ulong ru bale se ki babun ki skul ki lakrat ikate ki jing tha kumta te nongilam ka seng ulong ru ban nakaliang jung seng ka kwa ban penlong ki jingle jurep ki skul ki dan hapo ka than Nongstoiñ bar ulong ru bah ka bai debet kane nakaliang jung ke Sdseo ru kala ong bakan saya pen bej kenapa anyo ya jurip lang harengkat ketenat lambat ki dekhot jong kaseng utei nongilam ulo kenturu ki skul ki bedon nakathan bakin bodi ki tega kendon balawatha da ministry jong human resource development kenang bagi Khynnah Skul kinom ya Kynduh jing akabai dei bet ki jing khia jong ki plakot skul badru ki bor pen ya skul ki dei ban pen bej ya ki rutin hakata garukom bakanum kta ki Khynnah nakaliang ka Seng Wksu Nongstoiñ circle hiwan Kynduh badi Sdseo te ka jingwan Kynduh jongi kadai Halor kamat ka badai bat ka jing khia jong plakot te lawan Kynduh ke Sdseo te ka Sdseo ru kala ong ba kala ai jing pentip segi skul jong ka west hapo ka WhatsApp group te nakaliang jong i ngilakali hatu like inspection am ki skul te kan leng jong i ki ong ba nakadaw jing bun kam knomla ban pha brew ani pha like le inspection te nakaliang jong i ru kum kaseng Wksu Nongstoiñ circle ngilap hi ke jing bun kam ani hapo office Sdseo di nakaliang jongi kaseng Wksu Nongstoiñ circle ngi ai kublai jing tristom jongki but nilai keren ru ba kumno bagin le inspection ki school ba per ki badan po ni Nongstoiñ te nakaliang jong nilai penbaj bagin le ka join inspection hapreng kaseng bat ki bro nakani ka office Sdseo te nakaliang jongi ngi wani Kynduh nakatadaw ngi wani Kynduh bat ki Sdseo ban keren hatu lale na em kat kum ki guideline jong ka ministry human resources development ban pej ya kejing kia jong plakot te ka Sdseo ru kala le kata kala pentip ek skul te imat ba ngatrai mari la pha nadu nensnam ar pratrik agos arjar kat pra te kejing tu nakali ngasang ki bor punya jong skul hoi kuma pilayo kejing tip na liang Sdseo te pidebun bu renti kat kum ki guidelines ka bagi la pentip amar ba ngilap ban yor complain ka jingkia ka plakot ka kam kia ban Khynnah ti nakaliang kaseng Wksu Nongstoiñ circle ka kentu iki dai pej iki headmaster ki headmistress ki principal jong skul ba per po ni Nongstoiñ ba sngewbha ban pej lani ban khmi kat kum ki guideline ki don ki guideline ka badai jingkia jong ki plakot nadu class 1 hadu class 10 kata de ke jing tu jongi ba pi penbej iki rutin ru dia berpenbaj bah kat kum kita ki jingkia jung plakot ki don ki guideline te kata ka jing ketu jungi bat ngangej kam ba kum ki nong yalam jung skul ki headmaster ki headmistress bat principal ba sngewbha bakin ya trailang bat ka an ka balapha daka Sdseo office